khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U President jong ka Hill Farmer Union, HFU, Bah Commander Shangpliang, ha ka 29 tarik u Lber 2023, u la plie pyrda ïa ka Annual School Sports Meet 2023 jong ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang, kaba la long ha madan ïalehkai jong kane hi ka skul. Hashwa ban sdang ki jingïalehkai bapher bapher, u Bah Commander Shangpliang u la pynher ïa ka lama jong ka skul, hadien kane la pynbud sa ka jingïaid march past jong ki khynnah skul. Kum ka jingai mynsiem ïa ki khynnah skul, u Parish Priest jong ka Rangblang Parish, u Reverend Father A Rongrin, bad u Bah Commander Shangpliang, ki la sneng ki la kraw ïa ki khynnah skul ban long kiba trei shitom bad kiba don ruh ïa ka thong ha ka jingim, khnang ba kin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ha kane ka sngi la sakhi lang da ka headmistress jong ka skul, ka Kong Maria Swer, ki nonghikai lem bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul. Good morning. Let us all clap our hands. And the honor of our school. Order. Baroh bad ha ka kyrteng jong kine ki khynnah skul jong ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang, nga pdiang burom ïa phi sir sha kane ka program inauguration jong kane ka sports, jong kane ka annual sports day jong ka skul ka jong ngi 2023. Te ka dei ka sngi jong ka jingkmen na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba ngi la ïoh ïa kane ka lad bynta ban don ryngkat bad phi, ba phi la wan naduh Shillong ban wan ban long u chief guest jong kane ka program ka jong ngi kaban sa sdang mynta ka sngi. Te ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u la phah ïa phi naduh Shillong ban poi suk poi saiñ sha kane ka skul ka jong ngi mynta ka sngi. Te kane ka jingsbun ka jong phi, ka jingkylluid mynsiem ka jong phi, ngim lah ban siew kylliang ban ai kylliang ïa phi, hynrei ngi kular tang ban duwai lem na ka bynta jong phi, i Babu Shri Commander Shangpliang, chief guest ba don burom jong ngi mynta ka sngi. Te ngi kular ban duwai na ka bynta jong phi ba U Blei un ai ïa phi ka jingkoit jingkhiah bad mynsiem. I dei i riewdonburom, i dei u briew ba pawnam jong ka imlang ka sahlang, u dei ruh u film director, mo, film director. Lada phi kwah ban long film director, mo, hadien habud, mo, te sa pan jingmut na i Babu kumno ban pynlong film lane ban shna film, mo. Te i Babu u dei u film director, mo. Usain Bolt, Usain Bolt u dei na ka ri Jamaica, mo. Te u dei u briew uba step tam ha ka jingmareh thong. Mo, uba la jop, uba la ïoh ïa ka gold medalist lai sien ha ka Olympic. U ong ba shuwa ba u leit sha ka Olympic, man ka sngi ha ka jingim jong u donkam ban practice la kumno kumno 90 minit. 90 minit. Ym dei, i ban jop ha ka sports ne ha kano kano ka tournament, mo, te donkam ka practice, khlem pep practice. Mo, donkam practice. Te na ka bynta jong phi khlem pep phim shym la ïoh por ban practice, tang ba ki don hapdeng jong phi kiba la practice hi, te phi la wan ban ïashim bynta lang ha kane ka annual sports day, mo. Te sngewtynnat pat de ba phi la wan ïashim bynta lang ha baroh khoit, mo. Ha baroh khoit march past, sngewtynnat ba phi la wan shim bynta lang. Te nga ai khublei ïa phi. I wish you all the best for this annual sports day. Thank you. Different classes, But all of you, you should have your aim in life. Sport activities, yes, is one which can help build your physical fitness. We have seen sports person, like even from our own area, Paul Lyngdoh, Bah Binning, even our farmer, Kong Kumai, she is the one who even in her old age, she can still compete in a race, and she is number one. We should be proud of. The name which I have just mentioned, they are all from Southwest Khasi Hills District. Among you, you know what talent do you have in any of that. Just be focused. And yes, as student, you should have your aim in life. Sngewthuh. Te phi dei ban don ka thong, phi kwah long aïu? Phi kwah long pulit, phi kwah long pilot, phi kwah long, mo, IAS, phi kwah long MPS, phi kwah long kumno kumno ruh, te phi dei ban don da ka thong. Bad ki nonghikai ruh ki dei ban ïarap, ban kylli jingkylli ruh ïa ki, kaei ka thong ka jong ki, bad mynta ka la dei ruh ka por ban ïa guide ïa ki student. Lada ki kwah ïa kito ban kwah long mynta, kumno kin leh.